ATC TV Lone Rashapi da ka Frank Motors ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors Halatko ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordan mapi nginwan ramani hakir dobyen jongpi Ka Office Jonka Fishery Officer Mairang East and West Khasi Hills District Hakashipotere Ubnai Jilio Arajar Arpoar Kalathe Hadu San Hajar Tali Kisimbai Dokha Hawa Dimai Kabahab Halat Panarim Barsashipo Hajar Tali Hak Wakri Kabahab Hapo Pudusam Jonka Maulo Shwaban Te Kisimbai Dokha Ka Office Jonka Fishery Officer Kalapan Long Shwa Daka Jingelang Kabalingkot Ban Ajing Penshai Hakabayade Bat Kajing Pene sa yang ki do wa bat ka jingya da ya ki ki wa ki badan hapa upud usam jong ke Eastern West Khasi Hills District hagane ka ngile sim bentalang da usem jong ke hima nongkla upa em PMSM ubalalong kum kongsan harengkat ka jingya don lang jong ke EAC ke Eastern West Khasi Hills ka Dr. LR Hanyota u officer in charge jong ke Dongki Ingding Police Outpost uba Lingdo usem khna jong ke hima nongkla uba KMSM le ki Sordar na kishnong bamarjan bat ka wakri bat kintobru ya ka fishery officer Mairang ka kong JL Nonglad ban penroi ke do wa tham tam ke wakri jomi ko dei ka wa po nam ko ding don yo do kha ke po do le ni menta kelas tang duna balai namar kejing le patar kejing peniap patar jong kibriu klam da perkhat haka bagalong tang shisin ndai ka pendo pada junom ya kini kedokha ngayang hang dia om tang ko bai sim banta kadang ngayang hang ni ko muslim pe manong klau Haka mangadan kajing sukya maka jing khle na ka banta ka bha ka miat jong thi ki khon haja ne ki pai ba jong ne ka dong mo thai da ki kum ji balai na marwa kum bakalang haki por ban ban chwa ka ne ka dong ba ka thai ni ong ba ka dei ka dong ba da kham sa dien Sunrai, kerjanya aja kuat. Mentah, hilap poi sekat keran. Ba biarin kat lang bat kiwei pat. Kinong siap senong jam gedong kitan jam himan oklau jam ni. Al kublen sibu ni kata ka benta. Jong kajeng tresitom, jong kajeng minat, jong kajeng kikri jong pi. Jela kesenong katau, jela kajeng kasam. Ba mentah hilalong kumni kamap hilang. Bukan kau hujung apa? Ya kajing itu hilang. Jongpi kikun kihajar jong kita kadang ketang. Hak kajing persiang jong kafiri seribu panen. Mereka sorkan. Ban pendek pensa bat pan bon. Ya kita om dakwa hak ni kawak kiki jong ni. Kalau saya kalau kau ini kisah sebenarnya kil lat. Bagi beri persiang ni kadang ketang kenyo kalah ban kamai. Dak balik kwa dokha dak rem dokha makila bande pat hakiyo isi kan kesngi kalau kesngi ke bas sedang lesti persikata ho anyi lak tiap bak office kalawan bante dokha lakat tu ni por hawa kri reibun nak jong ki rupilanang roy habni pet haki nong song snong jengi bon laki kilayo ban habaki lek kwai kilayo ikini dokha baru lesti kidai dokha bala kham he lesti hadu kan do kin he imla bantep di lesi kin lanang roy na goi ka por si goi pat di lesi ko balapan pau di officer jong ka fisheries ba in wan bante do khabyang mentakas ngi hangte ha jingking kri ban sepo lat panarim sepo ka wa kri hante po wa plang lesi di kini kin nadu kin kas ngi lesi kin nang roy da ka jingi si bentalang ki sodas ki sekretari ba kisnong ki thau ki bomerjan jong kini kisnong ba ngin da sirkia ya kini kebenta ba ngin omdai ban le kulumar ban siat bom ai dawai kitut kum kitut dia
le ni kinu ki jing pendu no ki sambai dok kha ni si haba ngin le kam ta le si kendon ke jing ban toy ko krau ya ka than jong yi shani ti bun sin menta ki bri la kham kian hi ki ba pakhat ya la ka jong ko ka khya ban ban ni ki jo ban ta la zang ban ki ya ka jing bam dok kha tang ba ka jing e ka jong yi bre ka long ba bun sin ngim la ban yo ka dok kha na ko ka ka jong la jong hi kum ba phi baro phi tem mengi yo ka dok kha na ko andhra la ni na ko asam taba menta pan da kani ka program kum kini bada ki scheme ki bala ai na ka sarkar jong ka Meghalaya dan ka sarkar India mendapat ngilang perkhat bakum no ban pin kiu no ya ka jingmi ya ki dok khan da kani ka ri ka chongi knang ba ha ka we bade ka por bangin le chi ko yo kadang kiet in ong da ka dok khan Meghalaya dan ni ka dok khan lokal kanu ka jing ngo tunan kanu ka jing ngo hun hakum kata ka por bala dang i poi kum kata ka thong bangi dala di hi kum ka state ni dala di hi kum ka ni ka district gila ban pinni ya la ka jong ka jimbam ti kum ta hi ngiru hi kentu di gibriu bara bangin dam ya kum kata ka jat thong bangin perkhat bakum nu ngila ban penlong ya ka ni kum ka kenja business ka ban pin in jakpo ingi bat am tang kata bangin sumaru ya ka ni ka wa ha ka bangin pelit pelaj kram bangin ong baka wa kri jungi kalong ka bakhui ka do kha ka bmi na ka kalong ka badon ye ki jingbam ki bate ka met jong breu kanu ka jinglong so tunat ha ka pola de la ban ong kumta tingi ai ha phiru ya kata ka jingmun ba phen long kum kita ki breu bingin shimti haladi bagin sumal ye ki ni ki do kha bla pala ha ka ne ka wa bagin sumal ye ka ne ka wa ru hoi la dang tin ai ka bi ladangi ai do bom ninyo ka do kha kinya hinyo bandit di ngai takut pa kata ka jingi onong ka jongi ka long kan sipak ngai dangi nang ban ri ban sumar ngin penlong ye ka batan ne khambun snishu batan long ru kam de ka do ka batan ka no ka bi ngai ka long ka bakhoi tikumta ngin na ka liang jong ka DC office ikentu ye phi bat ni ai ru ye ka jingkit bok ba phin nang pen roi ya ka ni ka jing ai so bha na ka fisheries department knang ba tang ha ka tu kan ni gisni phin yo asnan ya la ka jong ka sanctuary bar ha ka ta ka por kiwe ki district kin pe ingi ba kinong ka nuksa ka ba bhangi ban bot na ka east and west ka nuksa ba bhangi ban bot na ka ni ka shnong jong phi na ka wa kri na ka ni ka donkey ing ding bakum no meki ki la ban sumar ya kita ki do kha ban pen long ban pen roi ba ban pen rus pa ya ki briel jok ka ni ka thai